Nga la shah kynnoh ba nga dei uba shu dei MLA jubor. Namar lada ym don ba lah ban trei te, paidbah la pynkup te. Kumno phin shu shong ha ïing, phi mut ngan shu bam ei ta ka tulop MDC, ngan shu shong beit, ngan trei ta ka bit ka biang ka shnong. Ka shnong Maksar ka dei ka shnong kaba la ap bha ïa kawei ka lynti. Ba dei tad ha ka term ba nga long ma nga kum MDC la lah ban pynurlong ïa kane ka lynti na Mot shapoh Umjir kumba phi i mynta. Kumba nga la kren, nga ong lada ka donkam ïa u paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ba ngan leh MP ruh ngan leh namar ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Ki don bun ki kam kiba nga leh. Ïa kaba na ka daw jong ka jingkhim jong ka por ngam lah ban kren lut ïa kita. Paidbah ba don miet ka ïohsngew ïa ka jingshah kren jong nga hapoh Mawlai Nongrum. Ïa kaba nga la shah kynnoh ba nga dei khun khatduh jong ka party NPP ha ka por ba nga don ha ka party. Paidbah, wat la ki kynnoh ba nga dei khun khatduh ruh, ka jingïohnong ka dei no ïa phi paidbah? Ki jingïarap kiba bun ki la wan. Hynrei kaba sngewsih pat ba kita ki candidate kiba kane ka party ka pynïeng, ngan kren shai ba ïa ka party VPP. Ki dei ki candidate lane kita ki nongmihkhmat kiba mynta ki don, ki dei ki nongmihkhmat kiba ngi khot ki sisang khmut kiba hap ban ap shuwa ïa kata ka rai ka bor ba halor ba kin leh ïa kano kano ka kam hapoh Mawlai constituency jong ngi. Haba kumta dang lah khun khatduh, dang lah sisang khmut, dang lah khun khatduh, ne thui phi.